Ka Ri Bhoi College ka la rakhe ïa ka jingpynhap pyrda jong ka College Week ba shisien shisnem mynta ka sngi, kaba la ïalam sha ka jingkut noh jong ka program ba shi taïew lynter kaba la sdang ha ka 25 tarik Risaw. Ha kane ka College Week kaba la pynlong da ka Ri Bhoi College Students Union halor ka phang The Dreams of Today Are the Reality of Tomorrow, la pyninam ïa ki sap ki phong bad ki jingmyntoi minot jong ki samla pule kumjuh ki nonghikai. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la long kum u kongsan ha kane ka sngi. Ka bynta ba kongsan jong kane ka sngi ka dei ka jingithuh ïa katto katne ngut ki riew shimet kiba la don bynta ha kaban seng ïa ka Ri Bhoi College da kaba kynmaw burom ïa ki jingsynñiang sha ka roi ka kiew jong ka college. We dare to dream or not that we will become someone someday? It is a million dollar question to each and every one of us. La pynlong ïa ka unit